Haba phi la heh la san katne te, phi la dei ban tip ïa ka akor ka burom, naduh ka ktien ka thylliej, ka riam ka beit, ka ïaid ka ïeng, ka ïakren ka khana bad ki riew tymmen. Khun, nga kum ka kmie, nga hap ban sneng ban kyntu ïa phi. Bad ka por ruh ka la dei hi ïa phi ba phin don noh la u jong u nongsumar. Tangba wat la katta ruh ym dei ban shu kynrup kulmar tang ba u dei u shynrang. Hynrei shuwa ba phin jied ïa uno uno u briew, da bishar bha ïa ka jinglong jingman, ïa ka akor ka burom jong u. Bad nga kwah ruh ba phin poi ha ka burom, sngewthuh ne em khun, la ong ka kmie i Dari. I Dari i la jubab, hooid mei, nga sngewthuh ïa kata. Ka kmie jong i Dari ka la ong, to kata khun, khie leit noh sha la ka jong ka kamra. I Dari ruh i la ïeng nangta bad i la leit noh sha la ka kamra. Ynda i la poi ha la ka kamra la jong, i Dari i la shong pyrkhat na ka bynta ka jingleh jong i Sophia. Im lah shuh ban mutdur bad pyrkhat na kaei ka daw ba i Sophia i leh dom ïa i Dari kumto. Hadien kata, i la leit noh sha kamra shet ban shet jingshet noh. Ynda la dap 9 baje, u Arki u la call ïa i Dari. I Dari i la sngew lyngngoh bha namar u Arki um ju call ïa ka naduh ba ka la pdiang ïa u. Kumta i Dari i la shim bad u Arki u la kylli ïa i Dari, Dari, phi dang leh aïu mynta? I Dari i la jubab, nga dang khliap jaiñ phi Arki. O, te phi la dep bam ne em? Em phi Arki, la jubab i Dari. Hadien kata, i Dari i la ong, Arki, long ne em lada ngan kylli jingkylli ïa phi kawei? U Arki u la jubab, Dari, balei phi hap ban da kylli kumta? Lada phi don jingkylli ei ei te, kylli beit seh. I Dari i la kylli, Arki, balei i Sophia i leh dom bha ynda i la wan shongkai bad phi? Ne phi la kren ei ei ne ïa ka? U Arki u la jubab, Dari, wat sngew phylla ïa kata. Ha kaba ïadei bad nga lei te Dari, ym don ei ei. Bad nga khlem kren ei ei na ka bynta ban pynmong ne pynsngewsih ïa i Sophia. Hynrei kane baroh ka dei namar ba i Sophia i kwah ban ïa shongkai bad u Tony. Dari, nga te nga la dep pule lut ïa ka jinglong jong i Sophia. Dari, phi tip, i Sophia i itynnad ïa u Tony. Bad i kwah ruh tang ban ïa shongkai bad u Tony. Dei namar kata ka daw i sa dom ïa nga namar ba nga khot shongkai ïa i bad nga. I Dari pat i la kren ak tang na shyntur, katba ha mynsiem jong ka pat i la dom bad isih bha ïa i Sophia, namar ba i Sophia i itynnad ïa u Tony. Bad i la ong artat, Arki, lada i Sophia i itynnad ïa u Tony ruh te, sa leh aïu? Kata lei ka biang keiñ. U Arki pat u la ong, hooid Dari ka biang, tangba u Tony pat u khlem itynnad ïa i Sophia. Hynrei u itynnad pat ïa kawei ka kynthei. Dei namar kata ka daw um treh ban ïa shongkai lang bad i Sophia. U Arki u la ong biang, Dari, i Sophia i dei i paralok jong phi. Bad ngam kwah ba ma phi phin ïathuh khana ïa kata kaei kaei baroh ha i Sophia. Dari, ym dei ba nga nga pynshoi ïa phi, hynrei nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ïa kine ki jingshisha baroh. Bad nga kyrpad ruh ïa phi, lada long kumno kumno ruh, sngewbha wat nym wan ïalam shuh ïa i Sophia haba phi wan ïakynduh ïa nga, mo Dari? I Dari i la jubab, hooid Arki, ngan ngeit katba phi ong. I Dari ruh ha ka jingshisha im kwah shuh ban ïalam ïa i Sophia. Namar i Sophia i itynnad ïa u Tony. Namar kata ka daw i Dari ruh i la isih bad i shrai bha ïa i Sophia. Hadien shi taïew u Arki u la phah wan ïakynduh ïa i Dari. Ynda la poi ka sngi, i Dari i la rai ba in leit noh tang marwei. Ynda la dap 2 baje, i Dari i la mih na ïing bad i la leit sha ka jaka kaba i la mut ban leit. Katba i Dari i dang leit, i la ïakynduh ïa i Sophia ha lynti. Mar ïakynduh ïa i Dari, i Sophia i la ïakren bad i la ong, Dari, phi mut leit shaei? I Dari i la jubab, Sophia, nga te nga mut leit kai pyngngad noh shatei. I Sophia pat i la ong, o, lada phi ong kumta ruh te Dari, nga la sngewthuh. Bad nga tip ba phi mut ban leit ïakynduh ïa u Arki. I Dari i la shu sngap. I Sophia i la ong biang, Dari, nga ruh te ngan leit lang noh bad phi. To kata, ïa noh Dari, ngin ïa leit noh. I Dari, wat lada i la isih palat ïa i Sophia ruh, hynrei im nud ban ong nai leit. Hynrei ha ka jingbym banse i la ong, to kata, ïa ngin ïa leit lang. I Sophia i la kmen palat namar ba i la tip lypa ba in sa ïakynduh ïa u Tony. Katba ki dang ïaid kumta, i Dari i la peit ïa i Sophia. I la ïohi ba i Sophia i dap tang da ka jingkmen suda. Hynrei i Dari pat i la sngewsih bha namar ba i Sophia ruh i la leit lang bad ka. Hadien kata, i Dari bad i Sophia ki la poi sha ka jaka ba ki la ïakut. Bad ynda ki la poi ha kata ka jaka, ki la ïohi ïa u Tony bad u Arki. I Sophia mar shen ïohi ïa u Tony, i la kyndeh ka mynsiem. Katba i Dari pat i la isih bad i shrai bha ïa i Sophia. I Dari i la ong ha la mynsiem, Tony, ngam kwah ïa phi ba phin ïa mad ïa i Sophia. Haba u Arki u la ïohi ïa i Dari ba i wan lang bad i Sophia, i la sngew lyngngoh bad i la pyrkhat ha la marwei bad i la ong, kumno i Dari i wan ïalam biang ïa i Sophia, haba nga nga la dep ong ïa i wan noh sa tang marwei ruh, hynrei i wan ïalam pynban ïa i Sophia. Ni, nga te nga isih bha ïa i Sophia. Tang namar ka daw jong i Sophia, u Tony um ïoh lad shuh ban ïakren, ban shongkai bad i Dari.